Dang ong nongthoh khubor ïa nga. Ym em sorkar hapoh India kawa tuh, ym em sorkar hapoh India kawa luti ha surok, ym em sorkar hapoh India kawa nud kam kane ka sorkar ha Meghalaya. Ïaleh ong kamte, u mooyong u yong phi yong nga. Shna ki ka aiñ heitei rukom, wa man ki dei ïoh kem ki ïoh i pisa. U Muchuni u yong phi yong nga, u Kwai u Tympew u yong phi yong nga, u Chiep u yong phi yong nga, u Rngaw, nga ïoh u Rngaw, ho lai dang oi ki ho lai miet ah. Mynta ni ma mih mynta ni 12 baje ju poi 2 baje luti shuwa poi Shillong. Ïoh ïa lain ki kari, kiwa kit lane le, wa kit suro le ïa lain. Man ka leh pan pisa ka pulit. Kawa kit mooyong leh ïeng lain, man ïaleh pan pisa ka pulit. Man kit no u Rngaw leh ïaleh pan pisa ka pulit. Leh kit phi du Muchuni leh pan pisa. Te kylleng kylleng ka jingjynjar. Katu ka jynjar, katu ka jingkhang pisa.